Ka Office Jong General Manager District Commerce and Industry Center Jowai hakan nyu teri rempang kala penlong ya ke District Level Industrial Exhibition ne ka yo ya di ya thiet ka baar singi lenter ka ban kut ha ka praterik ha phalau ka office ka badan hami mentudu ya kene ka yo ya di ya thiet lapli ya ka da ukong san ba WK Kharbuli Assistant Commissioner West Jainta Hills District ha ka jingdon lang uba B Wardri General Manager DCIC Jowai uwa he shnong mi mentudu abul pawa bat kinong sengkam lajong napo ka district uba B Wardri General Manager DCIC Jowai ha ka jingkren lam khmat ulaong ka jingtmu jong kane ka yo ya di ya thiet ka long ban ailat e kinong sengkam lajong ban pen I yala ka sap ka phong lingba ka kam ka bakitre bat ban ai men simru ya ki wei bakin kentiu yala ka yo ka kot lingba ka kam lajong bat ban shim ka bu ya ki lat jingkershan jong ka sarkar lingba ka tanat commerce and industries uba WK Kharbuli kum ukong san ha ka jingkren ulaya ro ya ka District Commerce and Industry Center Jowai ya ka jingla ban penlong ya ka ne ka exhibition ka balong karensan ya kinong sengkam lajong bat ki riu dan sap ban pen I yala ki sap ki phong jong ki ula kenturu ya kinong sengkam lajong bakin trash tom bat minot top bat ban penjanai shu iki kam bakile knang ban kentiu ya kayo ka kot jong ki ha ka ni kayo ka baar singi la sakhi ya ka jingdon jong ki laipo tali ki dukan bapher ki bakan thop ya ki dukan di jingbam ki dukan ki badi ya ki jingshna bat jimbu jingsat bala oshrong na ki ding bat se ki dukan di jan bat ki wei de ki balabu da ki nong sengkam lajong bat ki tanat sarkar kumju kum bakalong kum ni benta kani ka exhibition jingsha ka are ka rensan khamtam ye phi baro ya kata ya kita ki local artisans lani ki entrepreneurs ma ki bayo ya kalat kalenti bakin wan banten I ya ki tiar ya ki crafts ki jongki ki ba ki la thau ki la shna yo kani kalat bakin nang pentubit shu but kum hani ha karensan hne kha jrong ru bidan lang bat ni iba lambor mi suchen iba de skill development officer iba na kapor si kapor ni juya lang baka jing trekam lang but I ha ka jing yalam jong u chairman jong ka district skill development ICTC jong I te lingba ka jing don lang ka jong I hani bat khamtam bat ka jing don lang ru nakaliang jong I lead bank manager hangni ni de benchem ya kani ka kabu ni de benchem ya kani ka opportunity ba ni dongkam ban nang kham tre kham baha shu kata ngila bandai kham tam ya ka jing bei tingka lani giom ka investment lani ka finance kham tam bawan nakaliang ki banks but hakawai kaliang ru bayadei bat ka upskill bangin kham nang kham pit bit shu ya ka jing bit jong ki nong shna jing shna te to ai ba kani ka rensan mentasi kani ka exhibition ka badan majgi kan long ka bajop but ai ba kani ka kan wara ka jing mentoy ka bakham ha shu na banta jong phi but ka bokong san ka long hangni ba ai ba kani ka exhibition kan yo ban expose ya kata kayo bafin yo ya kata kayo da flayo ya ka right market kabut yo ban ya kata ka bengiong ka sustainable remunerative income bafin yo ya kata ka ya ka jing yo nong omdei tang ka basipor henry lingba ka jing kham janai shu kar kom trekam ka jong hi kat badang ya tipor but kham ta ma ka jing support na po kani ka DCIC ka kam ka nang kham janai shu but ka but habaro hi kiliang kan kiu ka yo ka kot ha preng ka jong phi yo iba kumta kiyo ya kanika ban market mo kiyo ban market igitu gitiar ki jong ki sadu support New Delhi te de kila yo ban market sadu New Delhi medang add value shu e ka mar ka jong ki te kanang add value shu mar ka jong ki kamut ba ka jing yo nong kamtam kitu tadu kitu ki nong shna kanang kinang yo kinang kiyo te kabakongsan ni kalong ba hababaro hi kataka kajing ka roy kapar kanwan bat kataka kanwan ka jingkiyo arsut kayo kakot ka jongki te hakaba kut ini jingkran jonga bakhndiat
Ashkwa tang ben ai kublei ba kwa ba kadia ka program kan yo ya kata ka jingjob kumba kila bu thong key officers jong ka DCIC